Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL Pensioner Association kalau ong bahkan ailat CTO ya ke board penyak corporation pensiu no ya ke bai bam teman ke belas akut mentala arbnai ubah Marius Karkungor presiden ulai tu bau chairman managing director CMD ke corporation Arun Kumar Kembavi ulakot iki bani kendo hadin ke jingyoi hakilat thai kubor bakin pelong jingki nak daw ke jingsha set ke bai bam teman susu ulong baka association kala keli yo CMD ya ke daw ke jingkhot ulong baka corporation kan siu no apo CTO ya ke ni ke bai bam kapapoi la kumnu khalai ka sau klur tengka sibnai nak benta kilai hajar tam ki service pensioner but family pensioner hak chupor lu ong ki wepat ki mat ki kilong ru ki badai hok penyo ek bai bam teman kim yo iki terminal benefit kum ka gratuity ka leave salary ka medical bill pat ki we layo jengker pa no chairman ban ailat menta sitayo ngong to na ka benta ka cingbit cingbiang lang ngin withdraw menta ka sngi ya kene ka dharna bat lada ja ba ngsiso hapo kane ka sitayo menta ngin sa penlong biang da ka weipat ka program lese ka ban khamhe ban yakane ka bala banlong om ta hamai kalaya handai shabar chung ka state Meghalaya ru wananong ipi ki pensioners chungi ki don habro ko kari India ki bala syong thai ki don ru shabar chung kari ki babun bha support Nepal ki don ki bala syong thai nang ni ki li pha no shala chung kari bat ki don chatu bat ki depend ya ka pension ka bakiyo nang ni namar balai habak lai syong thai la li pha support kari la jong kim don kim la shu ban tre bat kim don ni namar balai brosir tala don sini ki li chatai sulong sulet ban syong thai namar kata ki don kam ya ka pension te ka de ke ba songsi adu kata-kata ba ka management ba ka sarkar jungi kam perkhat nak benta kini beria ki beduk betul beli ki don ki kita ki family pensioner semua ki babam tulop jong lok ke basyusyong hayeng te ka jing bam yo ya ka pension ka por babiang ka bu jing hadu kata-kata nanong ipi don iwe ikong iba bam pension jong lok badang suyap bat ibadai basyusyong hayeng iong ba iwan sanga ki nong di dukan kemtre asu ban ai ram ru namar balai arbana kem siu te kemtre asu taman ai ram khau ai ram sini kumta ter te de halor kata ka benta ngi labu ikani program ban dahnam ta kasni dai kum bangal ngapi namar ba chairman jungi la ai ka commitment ba hapo ani tayo empelai no te nang tam ta kasni ngila withdraw no nong ipi gitu ki blasong thai nadu uban usnam arajar khat nyo hadu menta kim padyo ikta ki terminal benefits chungki kum ka gratuity nang ta ka leave salary namar kila penlang ka tu ya ka leave chungki kat bat kidang sab te ka tu ka leave ki pen kelas ya ka pisa mo te kide ban yo ka tu ka pisa ka ba ngi ong ka leave salary ka tu hadu menta kim pat sel nang ta ki bon ki pensioners ki bla submit ya ka medical bill chungki menta life of snam ki turu ki reimbursement bill ki sakut lut kemud kasyam cing ya ki ban beteng ya ka ban lait sumar haki hospital fair kam tam la dik cing pang ka bakam long complicated bapli kim dan pisa ban lait sumar ru tikini ki penlong yengi kum ka association ban ki ban pet ba ka management bat ka sarkar kidi ban lai ai ban yarap ban ya kan ka hok chungi ka monthly pension hi kampat chu sange light tang macam senam bakadon ka problem jong ka life certificate bakim don ba submit lut namar ka cingcia chung tu ka pandemic kimla ban poi ki life certificate po office tu sipol apen sange ten rei hadin kata namar ba ki babuan pada ki poi ki life certificate kat ki babiang life certificate kala pelai no ten rei mentapat rengkat ke cia dokum ni pat ka wei pat ka daw pat ba kata ka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission MSCRC kong bamla su ban siu ya ka pension na ka tarif jadi ban siu na ka trust fund ka ba ka common kala de ban ai hak por ba ka MSCB ka kala MECL kala corporation ka balong kuma praspa sau crore hak tu ka por
Hendai lara kain mental ase la nang kiu ya kata ru. Te hendai hadu mental ke komen kapalai ya kata. Te kadai kata ke jing ke ba bu ya ka MCL ban siu pension mental. Te ki ngi pada ngila nang syak tangan te. Ngila nang syak tangan. Ki ba pli ki ba pang ngila nang pang. Nong ipi don wei perlok chonga ba syong thai lang ba don po maula yang ni. Balalai snem ulong bedridden. Man kas ngi upur yang ba Marius. Lano sila naman nginyo pension namar ngala su tom palat tang ban thet dawai ru ngala cenjar. Tengong ngat shu ai jing kermen bi jong kermen nang mata jing pha ngin sayo. Ngi nang ya fight ngin sayo. Te nyemdu jing kermen. Te dei halor kata ka benta bangila bu mata kasngi banlong ya kenika dharna. Te halor kenika dharna imat kala poi sa ka skor jong ki bor ki bahalor bat ki ong bangin sa siu no.